ka World Cup, World Cup, World Cup football. Ha kane ka dei ka match kaba ar, la lehkai South Korea bad ka Czech Republic. Ha kane ka match la i bang ba ka rukom lehkai, i la bit bha. Te la ong ba ka Czech Republic ka lehkai last duh ha ka snem 2006. Ka ïoh rung biang mynta 2026. Mar syn lehkai la ar rem, la jop South Korea. Ngi ïathuh khana kumno ki khun, tip shuh. Namar ba ki la ar rem mar syn lehkai. Te ngi ïathuh mynta ïa ka gol kaba nyngkong la thep da u, ne ngan kynnoh kumno kyrteng kine. Lada nga kynnoh ruh shu kumba long pop, lada ngam kynnoh ruh shu ba kwah kynnoh. To, shu kynnoh la ka kynnoh. Ïa ka gol kaba nyngkong la thep da u Ladislav Krejci, Ladislav Krejci ha ka minit kaba 59. Bad ïa ka gol kata ka dei na Czech Republic, kata ka dei na Czech Republic. Gol kaba ar la thep da u Hwang In-beom ha ka minit kaba 67 na South Korea. Bad ïa ka gol kaba lai la thep biang ka South Korea da u briew uba kyrteng u Oh Hyeon-kyu. Oh Hyeon-kyu ha ka minit kaba 80. Kane ka jinglehkai ka la i bang bha, la jop noh ka South Korea ïa ka Czech Republic ha ka match kaba ar jong FIFA World Cup 2026. Yeah. Sa ïa peit, sa ïa subscribe, ïa like. Sa kynduh biang ha ka video kaban sa wan.